ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, habo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Shnong Sohlwai, ka badai ka way na ki Shnong, ka badan hagitai nong Cleo, bat ka bahab ha East Castles District. Ha ka arab kendai terik nok pra arajat arpho, kalami syakmat ban pensai Paidbah, bat ban Kyntait war, ya ka jingkam klem nong rim, jong ka seng HYC Paidbah nong liput unit. Ba ki Paidbah jong ka Shnong Sohlwai, kila lek Ujor syakni ka seng, ba ka don ka jing pentrai torti, ha ba siang rong, ya ka Surok, ka bayat ling ba ka ni ka Shnong, kumbala pau hakila patai kubor. Usor dar ka Shnong nongwai uba sarnik maulong, ulay thuo, ba Maria sedang ban siang rong yakni ka Surok, tang hadin laisngi ka Shnong lingba ka executive committee kala lek ban jurep yakni ka Surok bat yakran ru bat ka kontraktor ba ya ka Surok de ban pentrai kat kum ka plan ha ka ba nakalyang jong ka kontraktor ru kala kubor henry hadien ba ka Shnong kala dep ban lek jurep ka HYC Perda nong liput unit kala pen paus kila plai kubor ba ka dan ka jing siang rong torti ya ka Surok ha ka Shnong dak bakam ba kala yo ya ka jing Ujor na kinong Shnong Henry nakaliang jong sordar ka Shnong la Kyntait war bakam sim la don ka bakum kata ba ka Shnong ne kinong Shnong kin lek Ujor sya ka seng HYC haba ka Shnong hidal de kala dep ban lek jurep ya ka Surok. Shushu laong ba ka jingkam jong ka seng HYC Perda nong liput unit ka dai tang ka kam ban punput nam bat ban penja buram ya ka Shnong Sohlwai. Habaki ong yo jing complain jing Ujor na liang ka Shnong te kat kum ka Shnong hi kamdon jing Ujor ne complain ha ba dei ba ka Surok Shnong kala lek ben jurip lang bai de ki bor Shnong la jong rangkat pat ki riurung ba la ne ki dikot eksekutif kum di Shnong kla syong ban perkat aswa ban siang ne karong hadin lais ngi kala dep ban siang ka na kaliang ka Shnong Sohlwai kala lek ben jurip pat jit ki riurung ba ka ban lek jengo sya ka jing siang rong jong ne Sohlwai na kabentang in pet ya kabit kabiang ten rei kamdon ai pat nang taro kin nagleng seng ki ong bang yo ya kijing Ujor ne kijing complain ki Shnong rei nakaleng yik Shnong kamdon kijing complain ai Halor ke ne Surok pat lada Kyntait let's say ki seng ki ong bagi don kijing complain ten nakaleng Shnong ying ong kamdon lada ki don kum kata rei kin ra ya kaski ke babiang ke babit ke bang ngi complain sek seng SYC nong pot perda hawe dei ne Surok pat nilai kedan lang pat i kontrak ane pat ke office hi brokaway ndai kalalong ban pen thopria yangi Shnong pat ya ke office hi brokaway ndai kamlong kumta ku mangi complain mingi nilai penbet kamta mi kontraktor ubadai ban trai ke Surok ya ke benung na uha ban penwang penbit rangkat la kongu ro ya ke ke bangi Shnong nilai hukum ya ke benung na uha ban penbit mo te Halor kata bangila ekren te ngasngeu bah kena keporo ya ke office kan nam sneu ya ka jing pelaj jing ya ka social media jong ginik seng te nganget na ngi Shnong ngi simdon ya kana kono complain ya jing Ujor te Halor ta ngasngeu bah ya ke office ro kenom kta pat nagaleng jing Shnong klem don kono jing Ujor te ke office ngasngeu ban complain na dok banangkong ka bah ngi lewat ban penyo ing Surok kamtam ke office plibudi hi brokaway pat kamtam umale jongi bola priang kloi na kabenta buun yarap ban penyo ya kane Surok ke bedei hana Shnong Sohlwai pat kane Surok ro kadang ya caca ya pedang jing tray te ya ke bedang duna ngin sa penbit penbiang hadu ba kandat pendep ya kane Surok.